pan ya ya kalenti ka batmai kalenti ka bakum ka parti ngidon ya kata ka jingi ijnai ya ka ban pen empat pen papat bat ban perkalatur hakim pentap baro ka basdan la ka jingem chong ubreu chong ka breu sina kumbenga ngidon kam ko kipat ba ba ya ka ban le ka batmai panino sedin ya ke barim ban ban pet ke batmai bat de haga bakum gani kapor na soban aimo yo blay uba penki ya ka jimut cepat ya ka mensem jong ki kat tu kat ni pan rung syaka ni ka jeli namar ka balong ka kodor bat ka don kam kata ka ni ka politics tak ke nong rem blay jong ka sensal kada ka bam don haka ka jing bam sap ka bam don haka ka jing le silang khmat ka bam don haka ka jing le don bor andai tang ya ka hok bat tang ya ka hok ka ba ka tin ka jong blay ka khot tang ya ka hok kum tamen bot bat kum tamen em pan pen em pan bha bat pan kala ya ka ri ka ba it ka jong ya ban rapat ya ka buram jong ka ri ba ka jat men ri ngi don kam kerke ya ka ne ka sensar khara ka ba kat kum ka nong rem blay bat ka badon hakaru ya ka jing ijna bat ngada sorong bat on ba haga BPP ngai i badon kita mano babu ya kita kicing perkat ka bakum kita lam da day ka bawan national dan ka banget kalong ka jumpa ka jong play ya kicing duai jong pai pa jong kari ba it jongi ki ba duai naga benta kari ka ba it ka jongi bangnya i ya kecingkala bomot hagal yang jong sensyar kada bangada soban ai mo yo play shisha ndai bang kran ba susarong ya kata parti mengadon em na susarong bang songo mo play ubo ya ka bakum kani ka jingkit ha ka jingmut cepat khat ha ka ban sim jong ki kat tu kani hak kam tam ha ka jingelam jong iba adan bala basai mat nda ai mo yo play na ka jong i pat dai lemba jong iru ibang ya rai ka ban ai ka ketika man ka ketika dia ngajuang amajar sipawi la khot janga dengo badan kenok katu ngangan nyat kum nahi kai kum sakri jong utrai piyat ya gelenti nganyai kersan ya ka tingyat nanti ke jong pi nrai ki barok ko om ki ja ka por ko biang tam ke jong utrai e kum ni ha ka por ke don ru kum ko wei ni ki tawa pengi don ha ka kum ka por aga ga parti nga ya tu api boleh se kamiar bagi i laingot haga di kapor kiba apply ka tiket namar mlakot argot ya baro ngi ay tangi way andre kini argot iba risan ikon markor kia dan bentalan ya kaban ay ya kajim kersan ya iba powel kadau kolong boleh kadau kolong bang kiba mi syakmat kiba terang kini kibreu ke long keme ke terang ban syakri ya gari ba kacak penriu da katakan nong remplay ka patek song nganget ya ka donur ya ka jimut jubkat jongki dai nomor kata mano nane kat ubayo etikat compare ka thong kalong bangi don kam pan le ye ya ka ne ka sensar khara o kat no tam ngi don kam ha ka ne ka por bangi i ya ka te ka district council ka jongi kabalong kum kata kasti kaba koridor bat kaba don bor haduk kata kaba ka mi namar bangi yo iaitu ba kredit kaba henriu ladangim don ka kredit kaba henriu hakanika constitution jogar India hakati sensa jogar India nam tep mangama pi shadogin poi jaj benri ibatang sitro hakapor kabangi yo ya ka mang ka jing laj loy nagas jing sensar jong sorkar bila ya don le si tang gomba san riulak ba khasi baya hapo katurau ba jong kari India tang sitro ni don na ngai mo yo play mo say you play
Takali kopi pakai jongi Reverend JJ Nicole Swan uplay walaupun ngangat lapan sai pen pau hei ya gajing dangkam bangin ring in sumar banda banker yangi kirepat pada nomor terkadau uniu reu ramba uyang menyesat agak dorbar bak jongri India haga do por kat hado bingiyo ya gado kenit ke bahan riu pat lengba jongkang iyo ika district council kabalong ke way na kabor kabakodor kasti kabanyeng kabanyada yangi kirepat lakalong ka khendo ka shap ka jongi lakalong ka khlau ka batop jongi lakalong ka khai pateng jongi kiriti dustur ke jongi bat shibon ke ek kitolong bat kom ter dei kani kabalong kasti bat kabakodor bat kabadon bor resource factory kisemen penmi dobilat kiba palat yopun ayu kilale lani nangno kimi kitu nangno kiyo ikataga bor ban sedang kitu dai kibor kiba don district council kibam don ya kataga jing ijngai bat namar bakim shimdon ya kata kai kablaja ki parodok perslam ke jongi kibon hapo hagit thain lumslong ki ur namar kajing cakria jong ki umbam umdi ngilik satai ngim jo ban do jok yok bet de kibilot plastik namar ko kamlong to sngai bangendi kaler kalong kaler bi hagini ki nu snam ladap hagdo ko porshit kajing shit hantai ka bakam per ne ki por kadau kalong kata kajing cakria jong kanika leher hagdu jaka kai kadau tenrai kadau nomor ka district council hai sayodo jongi manobang control ya ka yau ka jonga jongpi ya ka yodo manobo control amdesho kitrai muluk kitrai jaka dei ki manobang nangno ki yo ya ka taka bor nadam dei kita ki badon po district council kita ki sakri ki bingla jit bakin penmentoy ya kita ki kenda mulai kam long gumta bat komong habang i yek ki trok ki baket nangno ki yo ikata ka bon banti banket laga long ka mar khando laga long ka de ka se kat ka badon kani ka de ke ko ki pat pa ka bang hapan le ka district council de nomor ka taw magaro kadon kam ya ka jing ya ka ban penempat ban pen bahapat bat ban pen klator dei nomor ka taw ko ki pat ba ni wana khamat jongpi ban ya ka jing kersan ka jongpi banong ailat ya ka ni nong remble haga sensar kadar haga district council namaram dan da khawai pat kalat klanti ko ki pat ba latang ka sensar kadar ka ba khoj pat ka ba hok ka ba lat na ka ba bamsam kabadon kajing clear kabalaban sandur ya kalau syai kalau sisi mentah dai nomor kata tau lawan haga dikapor pan ya kajing kersan ru kajong pi naga bentai bak Paul Soklet candidate ubah parti kalau rai pan yang ni naga nika mau tat raisan konsulsi pat ngam don kanu kajing artatir bakom ba pila kersan yang VPP yang MP election ngangat penyai beteng nomor boleh mentate ngai i kanikawe bau patba haga nika riga be jongi ulong ubasta ulong ubasai pad ulong ubasloto yang kata dor jong kasibot ka jongpi yang kata ka jing kodor kabam don spa don hajar don lak don klursu kabal bantir nomor kani kadai kabau patba nok sok snong way kot kapras nam kereta panrai ya ka jing pat ya ka jing yap jong kal sai kal siski dai nomor kata kerpat di ko patba haga ni kapor to I lot ya ka VPP daga man sim jong ka jing skokya pada ka jing skok nga kerpat I lot ya ka VPP bangin yo ban yo itu lakam sensar
hang deh district council pada hadian kata sabisarkan kai kecing affair jong ka sensar khadar kaba katkum kanong remblay bat ka sensar khadar kaba ngilamat lang bagi senam bat ki por ke blet no soban song ngasukwa ban ong yiti bentana ga ktin ka jong blay syak kamu sakri jong utrai bat ladadon menu kibah kentho namar kini kejeng kren jong compare tama kren ya kejeng sisa banga soto kani gawe bade tangka jeng sisa kabala ruban pelat jengi kabag ktin ka jong blay kom ar chronicle nyo khatsao lada ki breu jonga keba khat daga kertang ka jonga ken pen ritual de ken dwai bat ken wat yaga khmat jonga ublai ong kumno ngangan snow kina pening ngan map ke pop jongki ngan pen khia yaga ri ka jongki ke pat babe pin mencur bat nga yaga de jing sisa bakat jala ka jongi kajat pen riu ka jongi ke balang ke jongi ke snong ke thao ke jongi ke long ying long sem ke jongi ki long kpa ki long kme ki khon samla shrang bat kan thai ki hap ki barit kamariang sodong sokon jong phi jonga kadon kam ya kajing penkhia kadon kam ya kajing penkhia namar la ima ban pet ya kajing long jingman kat so phai pet ki long ying long sem ki jongi sha ngan ya thu fi ka statistics haga ta ri ka babon ki dei ki ba kamri beri kristan jan 90% 90% ke chispa software naki rempe yeng ki bana daga ni ke jala ka jongi ki dai ki rempe yeng ki ba ka kenthai ka ban shimti ka kam ka chong urang ba ngena yakran ye ki yeng ki sam ki ba kupa ulakla nei balai ka long kum ni ngipat ya ka keran baning kong hagari india barak kowe hagari india barak we average ka detang khatsa ngi khong pong ye kata balai kalong kumne ngi happan bo ika jengkeli bat nga ong mipi ki yang ki sam ki jongi ki don kam ya ka jeng penkhia bat ki ai barok kum ngi ong kis dang narempai don kam ko ki pat ba be ngi don kam ya ka jeng penkhia pai shaka sansar khadar ko ngi don kam ya ka jeng penkhia ngi don kam ya ka district council kabakat kabakhia bat kata barok ka sompat hapi parhana kumno nginjit ya ki deki sakri ki ban sakri hok ya phi bajana nga e hapi aga jing start ka jing skotho ka jong phi pat soban kot bangan song nga kwa ban yetho itu jing yetho khana iba nga so tenat ibat iba nga solong iba teipor bat iba kodor kata-kata syapang utu pukir vi ubayo eka sab ka bakar pang nublay ubala ban yu i ya ki eke ki ba manga ba phila sengem yu i teki samla argut samla sundang ki bon chuto pukir ki ong nama kila benai kata ka nam jogo ki ong yang ini lej ban tes chuto pukir pat kum ta ki wan chuto pukir kakti shadin ki ong ko pukir yathu yangi don ayu hagakti jongi bauto pukir ong samla hagakti ki jongpi don kathapali lalango kita ki samla nei yo i niyo kam ka thapali sakla am don brio kum nu yo i teng yo kyong kita ki samla kyong to sagaway pat katas yathu hangi ko pukir kani ka thapali badon hagakti jongi kalau kau berim nak bayam, baru tahu pukir hadin bus ngap sipor, uai ke jawab kumni deki samla armut, ong samla, ladang ong bagai tu ke thapali kadi kau berim, pin kenyot ye di thapali, bar pin ong ko pukir melabaklah, ladang ong bagai tu ke thapali kadi kau bayam, hang taruh men ong pin ong inga, pet ko pukir. Kani ka thapali kalahir mela fail ko pukir utaw pukir ong kumno ong samla ka jing em jing yap chong ka thapali ka shong agi kti ki jong
ka song ha ka kti ka jong phi pat pat ba ha di ka por soban song ka jing em jing yap jong ka jat pun riu jing em jing yap jong ki long yang long sam jong i ka jing em jing yap jong ka jat pun riu pat ha ka di ka por jong ka district council ka song ha ka sim prakti ka jong phi jong a amdon mano bala ban le de kumbai pat ka wet bor pat ka dor jong ka jing em jing yap ka song hai ni sim prakti ibang akentu ta ka men sem jong ka jing sokya bat ta ka skore ar phoi tarik jong banai banwan na kermen scam kom ba filale ha ka MP election pan pendon kam hok ya ka bor bat ka dor ya ka ban pen empat pan pen bhapat pen kladur ya ka district council tapi ai ka jingkersan ya ka voice of the people party panai ka jingkersan bapo candidate jongi uba naga ka snong naga ka constituency ka jongpi tetang de kini ki kentien ko ki pat babe khublai shibun khublai syajarngo yang ka por ka pi ai pan snap kini basadin ki basakmat hagi dukan ki jongpi tetang bak ngakwa ru hagi ka por pangile sakawai ka kam pilai song na du meneban snap yenga ngakwa hagi ka por pan snap se fi pat baro hagi ka por daka banga kentu taka mensim besngawrit kumnu tharai lading yawan nang shani sakmat ban yo sloi ka sur ka jong pipat mo so ba ban yawan sakmat to aga bangin yo kumangile skriwi ki jaka aga ba upat ba kaleng sodom usyam ya karai bano mangiru ni don aga ne kajing yele kani kajing kun ban penem pen bha pen kladur bat ngin le ekata lengba ka parti VPP lengba upra daga mengia ya ka jengkersan ka VPP haga di election MDC kaban sawan ale to ngi yang hanya khmat mo se ni ru ha sai namar ya ka ban pen em ya ka lawe ju kini lain ki ba khmat jongi ki bani ki brang ya pat don kini ki ba moh kini ki hep ki baret ngia don hangi kum kiri rangba ki long khme samla sendang bakin thei ngangat ngi don hangi kema yala ding ngela piang ngi don ka tauba ngi don hangi naga bentapan pentikna bakal lawe kalau sisi jong kini ki hep ke barit ke barang shanya hanga phi bangin le ya ka badai ban penempat pen bhapat pen kaldur lengba ke MDC election pan lengba ke election MLA ru kabanwan MP election kadang dari tak jeng sedang bangangit scam ke MDC election kan ia pen scam baka taka nongrem blai ka bangi kren klam ka jeng penbit taka taka rupa ka kesian naman ngin dot ru ikata mereka bangi don kalong ka mensim ka basukya ka mensim sendrang ban le mentah aga ba mo pipar haga ka por piron lang ka jo ka ban ka mo tong Tinggi partai ke syap ke jumpa laisin lewat rengkat bat kinongelam kejongi ayam ke dekat bat tak kubesi bol latar dan kepol ngi akan mau bah ke arfuai tarik kumbang ngilale aka election MP ke bang doktor kira teman apa kira sa politician jang babu hano dan upra kira pendum atau kepol mah kipiliang ya upra anda kita teman jang tebe ngin wa ya upra arfoi tarik ru nginyami kaki kisan kejungi ringkat kejung duai kejungi ke bang doktor banginya wat baik ya ke sembol jong upra dem kepol nginya pertara sinawat ya ke sembol ke jong upra ha upra ha upra ha upra sisi yang kambang mah ha upra ha upra ha upra Kemudian sibun, kemudian saja dulu, jadi baru.